kanika masukut indoi nakapanta singkai jong kini merciful lengkoi bayahun lengkoi Poldaris nongkar Lydia lengkoi Leticia lengkoi banlam nonglang nakapanta jingjat thai ke mersim jong I Gloria Kars Imli nakapanta jingkoi jong I Olibet Kamdek John Vianney Walang nakapanta jingge ringiu jong I Walam Shai Karamuti nakapanta singkai jong I Dibar Imli Simjiru Astang Masukut nomor Laispa Laipupra Wan baroko en men ko para Wan yaro jing is nei ba jing ba Ka jing I klam jing stan klam jing good Jong u try u bam ju good Ngan yai rwai yai kenud ya u try Nakamba ba unang leklem wai Nasuda ya maryang umudur Singiu say kaperte yaki klur Wan baroko en men ko para Wan yaro jing is nei ba jing ba Ka jing I klem jing stang klem jing good Jong u try u bam ju good Kohimen ko para tongin sangu yaw jisu kane ke yu kirish bakuit nagabinda ka jingaye ka ba ka jingar ko baharo ka ba ngidang ya pidiang idam buru ya ke jing demu shime chongi idwai ker pangro nagabinda ka Moses retreat nagabinda ki nong yalam baro ki retreat nagabinda ki nong yalam ka Pakistan hagane ke janmit ba baharo ki bawan ki nyomadi ke jingi du jisu ke jimpen slet mai jong men siem bakuit idwai ru nagabinda di bahar simli barake ka sungi ka minda ka sungi bat ki inga sen jongi baro idwai na benda ki ba pangi ba shitam ki ba karpadi ke jing duwai nangi ba kinyo jingai lemba kene ka mas ba kuit ha kerteng uppa badu kon badu men siem ba kuit Amen ka jinga e jongo trai jongi u Jesus Christ bat ka jingi jongo blai lembat ka jinga sulak jongo men siem ba kuit kindon rengka bat pi baro Ringka bat piru ko himen ko para ha ka jimpule ba ningkong yosngo kumno us em hesakia ula duwai karpado ha kamato trai bandup light luit na ka jimpang ban penjalang ya ka jingim jengu baru trai ula snap isneya bat ula long uburi uba im ha ka jingim bahok baru trai ula kongu haba ula karpad kalang ka ba kong san yangi ivei pa iveiru
ban im ya ga jingim bahok gramba habangi duai utrayun ngap isne yangi gin sange shipor ban peit halar ka hapoke min siam jangi hatongi long ki kun ge bahok habangi duai hato jisun ngap isne yangi lada don kino ki jing tut ke jing vit haga jingim jangi ginang pan map ginang IT yagi jing tola jangi jimlin basniu jangi yagi pop barit baria barok kaba ngile shau jisu bawin pen kuit pen kantang yangi jisu be it map yangi site code yangi dakas namba kardor jame nakini gi pop baro ki pangile pamangiru ngilong ke ba hok ke ba kuit pan kot kar pat yaga jingkar ko halo jangi nga pala How play button board baro. pada kapi ko men ko para pangalale pop shibun daki jing parkhat daki tin daki kham daki jinglek lek daki jinglek pala janga daki jinglek pala janga daki jinglek pala bakrao janga namar kata nakarpadi kamaria bakui kabayaisa katisoti yaki angel bakiri koi badia pi ko himen ko para banduai nagabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor baro nis ne yangi padendala ma piki pop jangi unyalam yangi shaka jingi bam jikut Amen. Striken rat go play isne yangi. Striken rat go play isne yangi. Krisoma go Krisoram go nong penim jangi penim yangi. Striken rat go play isne yangi. Striken rat go play isne yangi. Krisoma go Krisoram go nong penim jangi penim yangi. to ngenia duwai bu yaki jing dumu jampi baro pi ke ba shimenda online duwai daga jinge o jisu wan hasunda jambi duwai ro naga binda ki ba pangi ba shitam ki ba tiaha ki hospital duwai naga binda ki ba rakhe ga sngi ka duwai naga binda ka moses retreat ka bangistang minda ka sngi ba kani ka retreat ka long ka ba seiso naga binda ka jingim jongi nang yalam baro ki ban wan shimenda ha ka ne ka retreat ko blei me uba ha ka jimpendrit yalade jongu kun jame mela pinki biang ya ka parte kabala khalon to ai ha ki pai ringe jame ya ka jinkamen bakuin kramba ya ki tu ki ba mela kintet na ka jinglom rao ha ka pop mena ya ki bandap da ka jinkamen bam jikut da utrai jongi jisu kristu kun jame uba im badsan shareng khat badme ha ka jingelong ka we jongamen siem bakuin ublay genom la genom Amen. Kajungpule na kitab u Isaya. Hakito kisni uhe sikya ula kempang bat uladan hatmer kajungyap. Tiu Isaya unang itulupa ukun u Amos ulawan shu bat ulaong hau. Utrai u ong kumne tupin bat yakiying kasem jongpi na bapin sayap bat pin amkwat shu. Kumta uhe sikya ulapai yalaki khmat shakakenro bat ula duai hautrai bat ula ong tukin mau minta kutrai
ngakerpat ya me bakumno ngan ya hakmat jong me hakahok bat dakadonut kabakhuj bat ngalale ya kabadai hakmat jong me bat uhesikya ulayam paidonut te utrai te kaktin utrai kalawan hau isaya khilait bat ong hau isi hau hesikya ula ong kumne utrai ublei jong udabet ukpa jong pi ngalayo sngo ya kajingdwai jong pi ngalayo I ya ki omat jong pi hakmi ngan pintam sakhat sansnam ya kajingim jong pi ngan pelat ya pi bat ya kane kanong ba nakikiti jong usim u Asiria bat ngan yada ya kane kanong ba namar u isaya ulaong ai kinshim da ukpu so dambor bat kinta hauta uto jau khnang bo ondop koi uhesikya ulaong ru ka ei kadak bangan lakiu syakaying utrai u isaya ula jubab kane kalong kadak ya pi na utrai ba utrai ule ya kane ke ei kaba ula kular hakmi ngan penlong ya kisirngiu balashat dakasngi badang no hakabajisngi u ahas bat ban kinrandin shipau kinran kumta kasngi kala kinrandin shipau kinran nakaba kalano halor kabajisngi kaktien jong utrai isongo yauble nomban ruspa lai pulai ruspa lai pulai Roi dekat ke benikong sipau bat katwe Amar shiteng jing im kajonga ngala day ban kladno ngadai ban yar syaduar kanyamra ngadu kisnem badangsa atrai jonga belajanga nakaliu long basuda tangki baim kila banyaro kumbangale imenta upa unsaya tu akikon ya kajing spoon kajong me atrai jonga belajanga nakaliu long basuda ngangu yu traya kadutara bau pelajim yanga ngan railen terjingim kajonga haka tempel jong utrai atrai jonga pelajanga nakaliu long basuda Hallelujah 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 Tohika yang aku try hakalenti jong me Bato prialam yang
hakalenti babe. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai undon reng ka bat phim. Ringkat bat piru. Kajeng puli naga gospel bakuit kat kum Matthews. Kaburam hame kutrai. Ha kata kapor u Jesu layai lemba kilingka keu ha kasngi sabat. Kisinran jongu kilat tengan. Bat kilastang ban keit ya ki terjup keu bat ban bam. Henry haba ki parisi kila yoi yakane kila ong ha u ha peit kisinran jomme kila le yakaba ombit ban le ha ka sabat. U Jesu ula ong haki. Pembat shimpuli ayu u David ula le. Menba ula tengan. Bat kituru kibala ya don badu. Kumno ula rung haka ying uble. Badula bam ya upu peni. Ubambit ya u ban bam. Lemne ya kitu kibala don badu. Henry tang ya kilindo. Ne pimbat shimpuli haka ain bakumno haka sngi sabat kilingdo kiba shakri haka temple kipinkain yaga sabat Henry kim kit pop a nga ong happy ubakam krau ban yaga temple udon hangni balada pila peipang kamudayu kane nga kwa yaga jingid isne but ia ke jingkinia. Pin dalar pinrem ya ke bakalem pop. Naba ukun ubriu ulong kenrad jongka sabat. Ka gospel jong utrai. Kajiyara yame kukris. Ko himen ko para bayir hautrai Jesu Christ. Haka gospel mindakasni ngiyosngo shapanga yatainia hapadeng parisi bad Jesu halor ka jingra ke sabat. Bad ngiyosngo baki parisi ki kino ya ki apostol baki pinkain ya ka sabat. Namarba kila keit ya ki terjup keu kadba kidang ya lindi hak asngi sabat. Namar ngitip ya ka ain jongi ju but ka ain sabat kalalong ka ba perking ba. Ban keit ya ki terjup keu ka ba mut kalong tik kumba kila tre. Dese kila keit nanda kila. Dese kila kem ya kita ki keu but kindup laban pin kuit ban bam kabamut kalong tik kumba kila tre bad ki om long shu ban tre hakasngi sabat bad kisinran jome kila pin ken ya ka sabat kabamut pim shimla hikai bha yaki shapanga sabat bad kade ka pop jompi ko jisu namar me ken yalade uble me ken yalade prophet Henry Pi iyang persya ya uble. Kane kalongka jingkeno jongi parisi. But minda ujisu jubab kumno. Ujisu ula jubab yaki onde puk ula wanra ya kabala jia menshua. Kama makiru kitip. Henry ki shu le menle. Minda ujisu ong pimkin mau kay kaba usim David ulale. Nakabinda jongi parisi usim David ulango bakarau bad imat kila khalet badu Jesu kili u David bad ki sinran jongu kila rong ha ke temple bad kila bam upu peni kababu tang kabalong ban bam tang nagabinda kilindo kumjuru Jesu peni da kawai pat ha ka sngi sabat kilindo ki tre ki shakri manobas shakri ki pait ba ki ra upu ki
ki kinia eke jinkinia ki peniap ia ki basi baro de maki balle kabamut jisu kerli kita ki jingtre kimde ki kam kabapin kain ya ka sabat tang haba ki sinran janga kila kait kindiat terjub ke kala longa pop but hangne jisu upeni shai haki u dabit but ki sinran jangu kabamut u dabit ki sinran jangu kilong kum gilindo kila rong ha ke temple kila bam upupeni but omdon mano ba krans new yeki ne krandom persha yeki omdon mano ba krandom ro yeki lindo haba ki tre kiba haba ki shakri ha ke temple mintaw jisu om kini ki sinran ke bayad badnga kilong gilindo kini ki sinran badnga kilong lindo badnga ngalong ukun david Nagatagadaw Jisu ang hangni ngidon ubakam karao ye kane baro. But lada kilindo kilong ban bam upu penny but tresh tom ban penny bu ya ka upu penny hake temple kilindo minda kilong ki apostol de maki ba kilong ki nong kinia nagabenda baro kibryo. Teka ba modu Jisu udang penjanai ya ka jimu jembarkan jongki u Jesu udang itu lupa haki bakine ki sinran jonga kinlong ginungya lam la shai bad haba u Jesu u shayap halor ka dem bana ka sabat ka kella ka ain jonga sabat kan kella bad u Jesu ullong uba padengdu jonga jingim jombaro bad haba u Jesu yad ha ka sabat bad ki apostol ki la kait ia ki tarjab kau kabamut kane kalong ka dak ka shin jong ki ban sa jia hadin ga jingyap jungu Jisu badu Jisu udang kot uwer ye ki kini ki parisi ban sotu ya ga jingmod nang daw Jisu udang hikaya ki kaya ka jingmod jong ka jingisne ula ublay ula kwa jingisne ublay ula kwa hok ublay jong ka hok badu Jisu ang kini ki apostol jonga kini ki sinran jonga kila tengan but kila bam kai ka pop ban bam kane kalonga binda jonga jingisne gi ujisu hikairu haba iwe himene para jombi yesliang yakiba aishi class kinyo yakabaino habangi le yakikam isne yakiwe hangdangi don ka baino ladangi im yaka jingim bakuy hangda don ka baino nagatagadaw Jisu ang ngakwa yaka jingisne yaka jingkinia lese nakapinda ka jingkinia habangi bat ngi perking palad yaka ain ka role kay ka jingma ngimla ban ide gi bryu ngin klat ban id ngi klat ban ngawlem ngi klat ban isine Jisu padu ong kumno wat ladangi don bun gi ain ka role hoit kum ka sabat henry habapoy yaka jingim bryu ngi de ben peishua ya ke jingkwa buriu ke jingdon kam buriu lada u buriu u tengan bad ki ong kade sabat omde ben bam namar ben bam ban shed ben bam kalong ka pop uta u buriu niap leze kalam bam kata kalong ka pop kam shirke ben yaka ba bab yaka ain jonga sabat kane kalong ka rukam u Jisu hikai Jisu kwa ben kindiu ya baro Jisu kwa ben id ya baro ladangile kano ka kam kalam jingisne kalam jingid khata ka kam kanum long kaba seiso hakamatu blai don bun gi bru kile bun gi kam kalam da don kano ke jingid kalam da don kano ke jingisne kalam da don kano ke jingsnawlem but ki perkat hana ki pindap ya karukam what mendaru hakane ke juk kaba menda don bun gi bru ki snautu bakala ya ke jingid ublai ke jing shakri ublai badu Jesu ong tolong kiba snowlem ekiwe tolong kiba snowsune ekiwe nagatagadaw haga jimpule bending gong yo snow haba ublay ula pa ya ka kubor haw khasakiya bad pinsa iya ula karpad hakama dublay ula duwai karpad ula karpad ublay ban penjalang no ekijingim jongu wadnum shimno ekijingim badu ublay ula isne yaw ula karpad nagabenda ka jingisne
ula pen kan ma uble ngam shim la pen ke ni ka hukum jame ngala ya dia ke lindi jame ngala im ya ka jingku ka jingim ha ka jingim janga mindas ngap ye nga wadnum shaya nga baniap badu ble ula ngap wong kat sans nem ngana shu yawu ngana nga yawu sa kat sans nem ba un em na marba ula karpat hakamato ble nagabenda ka jingisne man go por habang iwan duwai ngi deben pan ye jingisne jungo ble ngi em ngi ki namar uble udang isne yangi te habang yop pidiang ye jingisne ngi deben ai kiliang ye ke jingisne nagabenda ki wai ngi deben yang nagabenda ki wairu tenre ki parisi part kai ka bajia kim don jingisne lada kilong ki brio ki ba id ya uble lada kilong ki brio ki ba isne ki brio ya uble isne ye ki brio habaki yo i ki senran ki keu ki debanong obapli ki tengan mat kin bam henre ki part ong bale ki bam hang dau jisuang pemdon jingisne pilong ki brio ki babat niam henre pemdon jingisne pemdon jingit tenteng ko himen ko para ha ke jingim jengiru kawan rung kum kene ke jinglong desengile binia bun ki kam henre ngimju isne ki kon jangi ngimju isne ye ki himen ki para jangi ngimju isne ye ki marjan marpa jangi ngimju ngablam ye ki wai lese don bun ki brio ki ba biang na dong shadong henre kimju peit ye ki jing don kam ju ki baduk batoin lese ngilong ki ba id bha ya jisu lese ngiyong hana ngilong ki brio ki mane ya jisu henre hapadeng kene ke jimmane hapadeng kene ke jingduwai hatto ngi donne em ka donul nagabinda ki wai tentang yosngo ya ke jingya kajia kam ta me ka manipur yosngo don ge jimpinya buriu ki kristan ki ale ya kum kene ki jingyale ki pinyap ye ki wai nagabinda ka wai ke jait penriu ki tanglut ya ki snong ki tanglut ya ki ingjong ki brio ngiyong kumno hang no don jingisne hang no don jingi du blai hang no don ke jingting burom oblai ngiyos no bon sin hapadeng jongi ki kristan ngi don bon ki kamba pojai what hapo ki inga sem jongi don bon ki longing long seng ki la jot ki la pra don bon ki inga seng ki shongkalad na marba ngim don jingisne ngim don jingid habawan kano kana ka jinge ni koloi ban pen mong ya ki wai ni koloi ban pen sausi ya ki wai ni koloi ban leben ya ki wai ni koloi ban ino ya ki wai kalam jingisne dese ha ka kerteng janga balang ha ka kerteng janga jinge tenteng ni nyu ben ya ki brio jisuang ulakwa ya ka jingisne om ya ka jingkinia habangi batriang ya ka niam ngidang penjad ye jingim je ki wai ni penyap ye ki wai ni penjenjar ye ki wai ni alam ye ki briosh aga jingso si penban uji sulawan ban alam ye ngi baro shaga jingkamen ka ba pura ka jingsuk ka jingidu balai to mangiru ngin train aga binda ka jingisne ka bangidang bat ya ka niam ka rol ka ain ka rol baro ngide ban ro kin namban kin diu yakiwe shaga nega jingis nega jongo balai to ngin pay saudong jongi manobadon kam yake jingi do balai jingis ne jongo balai to ngin duwai na binda jongi ngin kin diu yakiru ngi yarap yakiweru ngi kin diu yakibadukru hapadeng jongi nginum long ki daw jonga jingchot henre ngide ban long ka daw jonga jingi do balai jisu ba id karko kardo yangi bonsuin haga jingim jongiru ngi kalalang komparisi kalam isne ngi kindiu ya kaniam kindiu ya ka jinge jisu ai boringi bangilong ki kon ki badap ta ka jingit bangilong ki kon ki badap ta ka jingisne ya ki wai kramba ka jingit jame kan priang keleng enya ro ya utrai Jesu Christ Jinom la jinom amen inam plai ka jinge changi ngange how play pa baton bor baro nong tao ka baning bat ka tendau but how Jesus Christ kun pa marway changu
utrai jangi yau bela puna mensim bakui yau bela kana ka Maria teisoti yau bela shalebein hapo Pontius Pilatus la sanar pna yau la yap la tep yau la kiasha ki bayap hagasngi ka balai la mi pat ki bayap la kiu shabening usang shakamonu blay upa padon bor baro nang daw unwan pat ben bishari ki bayim ba ki bayap ngangay ho mensiyam bakui haga balang Catholic bakui haga jing yasilok ki rikui haga jing maap ki pop haga jing mi pat ka do haga jing im bam chikut amen Lai spa and refusa. Lai spa and refusa. Baba ijongi anh in long trong me yang jinai bari jongi anh in long trong me na jingai bas pun trong me sim yu ku bangi terwa keliang mentah yang kangu kademane suci supen kelan abapa ijongi angin long jome yang jinai bari jongi angin long jome Toya duai ko himen ko para baka jingkinia jonga bar jompi kallang ka bapdiang hon ha o blay upa badon bor baro to try peding jingknya ki jong pi nakabanta ka jingro ka buram ka kerteng jungu ka jing mentoyangi pada ka balang bakui jungu barok ka wei to ai ba kane ka jingkinia ya ka bala aiti kentang shaka kerteng jome kan pen ku diangi ko trai bat kan yalam yangi nakawe kasni shaka wei pat ban kam jan shaka jingim happening dau Chris utrai jingim amen utrai undon reng khad bat phim rengka bat phiru to ken thiu yala ki donut ni kan tiu ya ki shau try tongin ya aingu ya utrai ublay jingim ka song hok bat ka dei da shisha kalong kabashong hok bat kabade kadaiti jongi bat ka jim penim iangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kinrat ko pa bakuit ko blay badon bor bat bam chikut lemba utrai jongi Jesus Christ uba ya ka jingiap jongu ngi ken mau ha ka jingit uba ya ka jingmi pa jongu ngi penbana da ka jingit ka ba im pat uba ya ka jingwan jongu ha ka buram ngi a da ka jing karamen ka baskem pat kum da rengkat bat baru ki angel bat kiri kuin ngi aroya me bat ngi penbana klem sangem Bakud you try, bakud you play, keep right, playing but take it up, like a buram jome. Rayo sana shadrong, rayo sana klem good, rayo sana you play, Juno
sana you bless you know. Ko himen ko para. Haganega por ka bakandang tam. Tongin duwai. Ba u Jesu unshim di pura yang ilam ba umensiam ba kuya ka jingim jongiru. Ka jingak nur jongiru. Pangilong ki kon ki ba im da ka jingit. Bat ka jingisne yakiwe. Jing sngaulem yakiwe. Ngikin dia buram yakiwe. Da ka jing duwai jongi. Ngirapat Jesu penslet temai yangi. Pangilong kam rible kam kuit ha ka jingim jongi. Dashisha. Melong uba kuit kotrai. Kata mei jong ka jing kuit barom. Namar kata ngi karpadia me. To pen kuit pen kentang yakini ki jing terwajongi. Da ka bapa ya umen siem jame. Kum ka umjer halo jongki. Bakin kalalong yangi. Kamet. Barkas nam. Jong utrai jongi. O Jesu Christ. Haka por baladino yavu. But hadala ka mons ngobha. Ula pediyang iya ka jing shashitom. Ula shim ya upu. Bada ka ba aingu yame. Ula kediya yavu. Badula ai halake sentran uong. To shim bato bam na kane pi baro. Namar kane kalong ka medjanga. Ya ka ba naiti. Na ka benda jumpi. Haka juu keru kamendala la ya bam ula shimya ka kuri bada ka baingu biang yame ula aya ka halage sinran uong. To shimba to dina ka ne pi baro. Namar ka ne kalonga kuri janga snam janga. Janga jutang batimai bad bam jikut. Ya ka ben pen mi naka benda ha jumpi. Pa naga benda ki babon. Naga benda ka jingmap ye ki pop. Tole ya ka ne. Ban kan mau yang am. Kos nam bakardor jangu Chris. To pen koi yangi. Pen koi yagi men siam hadim pen koi. Pen koi pen kya yagi bapang gi bashitam baro. Yada yangi na upamen. Ka jing maya jong ka jinget. Kata sin bangi bam dune uku. Bangi dina kane kakuri. Ipen daya jingap jong meko try. Tada du. Namar kata ngi ke ba pen menta ya ke jingia ba ke jimmi pa jongu ngi tarwa hame ko trai ya upu jong ka jingim ba ya ka kuri jong ka jim penim ngi da aingu aidem namar mela nyu yangi ki ba bit ben ya hakama jamme ba ban shakriya me da ka bas ngeveret ngi karpad yame ba ngi ki ba yo binda hakamet ba ka snam ukris ngin long ki bela penyateli kawe da umen siyam ba koi. Token mau ko traya ka balang jamme, ka bala priyang hasatala ka parte. Pato penjana ya ka ha ka jingit, rengkat badu liyo uppa ba koi jangi, ubil badu bishop jangi, bad baharu ki lingto bad ki riniam. Token mau lemro ya ki himmen ki para, shinrang bad kinde, ki bala yutia da ka ba kermen ya ka jimmi pan. Bad ya baharu ki bala kalat no ha ka jingis de jamme, top diang ya ki, shaka jingshai ka kama jamme. To isne yangi baharu yangi karpad yame, krambar rengkat bad ka maria teisuti bakoit ka kami jango bale, u jaso bakudo kurim jangka, ki apostol bakoit, u Francis disease bakoit, bad baharu ki rikoit, ki bala pensngabha yame, pateng la pateng. Ngin long ki babit, ben yo ben dalem haga jingim bam jikut,
But bangin ro but pindon buram yame da ukun jamme u Jesu Christ. Davu lembadu badhavu kanlong hamayu blayu pa badan bor. Haka jingelong kaway jungumen siyem bakuin. Baro ko buram bad ka jingero junom la junom. Amen. Ko himen ko parato ngin tuwai kumbau Jesu lahi kayangi. Ni duwai nagapinda baru ki beri badon kam jingis net ke jingit ke jungu. Ni duwai nagapinda ki bapang ki bashitam. Ki beri ki ba imha ka pop. Ki inga semba jot. Pat ki himen ki parajungi ki ba jingai na Jesu. Ni duwai ru nagapinda baru ki nong yelham balang jungi. Nongi kai niam ki nongi kai school. Ya ki remba balang ya ki katikis ya ki nongit kam ki nong tre balang baru. Ki ba wanshi menda ke retreat nado menda kasngi. Kat baki wan kinia mahasisya ke jingit kam kerpang ya ke jimpen slay jung men suyem bakuid kopa jungim Uba bening kalong ka bakuy kerteng jome. Kanwan ka hima jome, kanlong ka mon jome. Hakin daw kumba bening. To ay yung iminta ka jimbam jungi, kabahala kasingi. Patumap yung ikiring kang jungi. Kumbang irong imap ikabalis niyo yangi. Padwatelam yang isya ka jimpan shoy. Henry topelait yang nya ka basiniyum. Topelait yang ingi karpat ko try na jing siniyo baro. Ha ka jing spon jame, to ay jing suk jing sign ha ka sngi jangi. Kanamba da ka jing yarap ka jing isne jame. Ngilait baro bon ka pop, ban nginyo jing yada na ka jing jinjar baro. Kadbang idang ap kemi lindi ya ka jing karmen bakoy. Bat ka jing wan pa jungunong penim jangi u Jesu Christ. Namara ka jome kalong kambuha. Ka jome ka bor ka buram, junom la junom. Kotrai Jesu Christ me ubala ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy. What pay digi pop jangi Henry ya ka jingai janga balang jame. Bad ha ka jings bon jame. To ai haka ya ka jingsuk bad ka jingya tele kawai katkum gamon jame. Mame uba im pada basensya. Junom la junom. Amen. Ka jingsuk utrai kandon. Bara bo rengka bat pi. Rengka bat Dak piru. daga jingi du Christ tongin ya ingu markelia. Ko kulang brojang ublay, me baki na kipop kapertay, tusya seneyangi. Ko kulang brojang ublay, me baki na kipop kapertay. Hakumi ukun lambaro jangu play. Hakumi bakit na ka pop janga parte. Sukito ke bala kotcha ka jingkawai jangu ukun lambrot. Ko kenrat ngamlong basong hak pemendrung ko kaying jenga dan reisong tanakti kamasib jenga sekiai. Kamet berkesnam jangu Chris kan rega syaka jingin pam cukup.
Jing im me ai Nama Junga Bat ngam la kutra Klem daterwa Like a jing im siangun Wat lang adu kerdu Adu kasih kadu Namar jong me Naket kajisne Namar jonga Lasna melatese Halo ding pnam Hikai sitam bansyam Ya Rab ding pnaban ba Gad bakir vai ngandram Namar jong me Do I donut ba me Namar jong me Men sim basmat Potrai Jesu. Isnallo yamengi yamengi mane yame. Namar melawan hapoga dolur ka mensiam jangi. Den bakane ka communion mensiam ba communion ba koi. Jesu ben gandang yangi perlong yangi gikon giba isne. Perlong yangi gikon giba snaulem. Perlong yangi gikon giba yid yame. Perlong yangi gikon giba shikri yame. Perlong yangi gikon giba koi. Abangi duwais ngab isne yangi. Karko kardo baro kini ki himmen ki para Iba duai lang bat ni ha kene ki Eucharish bakoi Ai baga jing duai jong kini ki kuon ki lang inang poisha me Kabagi duai nagabinda ki bapang ki bashitom Kumba duai wesakia Aga dolur kabakoi kabasno Abawala karpat mela penchalang ye ki jingim jun Dan buon ki himmen ki para ki bashimen da ha kene ka mas bakoi Ki bapang ki bashitom Jesu जैसे कि डॉक्टर की लांग यंगी कपंग जिम्पांग जंगी कलंग का बजूर जिसो तंग में मरवे मेलाबन स्नाप इसने यंगी मेलाबन यराप यंगी आई बोर यंगी निकी हिम्मन की परा के बत्तिया पांग पिंकलान ये का मेट का पांच जंगी पिंजलांग ये के जिंगिम जंगी हागे ने का परते को जिसो को पामेला पिंजलांग ये के जिंगिम जंगो कैसा किया हालेलुया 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Karko ko Jesus minsle ko Jesus. Hala la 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 la. Di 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 di. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Tong ini aduai. Habala pendap yangi dakat kini ki jingai bakrao. Ngikar par ko trai to ai bangin la ban yo pidiang ya ke jinga e ba penim but bangin sange na ka ba yaro yame da ukris utrai changim Amen. utrai undon rengka bat pim Rengka bat pi. play badan bor baro in karko yapi uppa baru kon baru mensim bakoit Amen. ya lesuk ban pen bana ka kubar baba jong utrai da ka jingim ka jompi Yisung yau blei. Nomor san spotlight.
shining beside root way. May libat kajing sted kaler, orka wasurka kshay, bajing skemperte. Deyu try unang yalam baba, open stad, open shy, ushan boryanga. Kalenti utrai de, kalenti jonga, mon manga, toingin yamon la. Kajing itu trai ka kersau dong yanga, kasti bayada naga popkasa. Ulog bayeng ajan jonga, baju pet baju nget log balasanya. Kau buram hak paham berkun, amat sim berkun, kumarlong haba meningkong, kuju mentamat baraboy, jenam lai jenam, amin. En yora itrai Yesus Kristus, jenam lai jenam.